Kajing itenat jong ka Mariang bat ki saudong saukun kapen kemen ni ki paidbah nonglet nongwan khamtam hasilinter ka surok ba National Highway sau ku sau I Shillong Tura namar kajing itenat jong ka Mariang. Kabasngu si ka long ba hasilinter ka te ka surok ba ki Jaboh jaban kum ki kotjat ki bilot ki plastik bat ki wei ki sata harut surok tang hi ki benta balat na ki shnong riew henrei wat ha ki benta pedeng jong ki shnong ki thawru. Ha kajing ya lenti jong nong tho khubor jong Mawphor layo I ba kajing sata ki Jaboh jaban kala long ka bajur bha lada ka long kum ne ka pin I ba ki paidbah nonglet nongwan bat ki bajuyang kai harut ka te ka surok ba kimpat sngthu satya ye kajing kodor jong kajing itenat ka me Mariang kumta lada long ka bala tungin penthama ye kajing mut jong perkhat bat banting kai ye kajing khu jing suba jong ka me Mariang.